Ïaroh ïa U Trai. Ainguh ïa U Trai kane ka por. To ngin pynlaitluid ïa lade kane ka por ba ngin ïoh ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Sa shisien da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth, nga pdiang ïa phi baroh khoit kiba ngeit kiba don mynta ha kane ka jaka. Bad ruh kumjuh kine ki paralok ki jong ngi kiban sa peit ïa ka ktien ka jong U Trai ha kano kano ka jaka ba phin peit, ha kano kano ka sngi ba phin peit, ha kano kano ka taïew ba phin peit, hadien kaba ngin upload ïa ka, nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi kumjuh. Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por kaba mynta kumba long. Amen. Blei jong ngi long Blei babha, Blei bakhraw, Blei jong ki jingkyrkhu. Te ngi la sngewnguh eh ïa ka jingpynïoh jong U Blei biang biang ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por kaba ngi don ban shakri lang ïa U Trai kumne ha kane ka jaka. Bad ha kine ki rynsan jingshakri lyngba kane ka social media ruh kumjuh, kaba U Blei u ai ïa ngi ba ngi ïoh ban ïakynduh lang ïa ki para bangeit kiba bun, kiba thrang bad kiba sliang ïa U Trai ha ki jaka kiba pher kiba pher. Ha kane ka por ba mynta nga kwah ngin ïa leit ban ïakren ïa ka ktien ka jong U Trai, ban shahshkor ha kane ka por. Ka kyrteng ka jong kane ka ktien ka jong U Trai kaba nga la kren ha kane ka taïew ba la dep, kaba nga la kren ïa ki ar tylli ki point, bad mynta ngan kren lai tylli ki point. Kaba ong kumne: U Trai u don ei ei ïa ka jingim ka jong phi sha lyndet. Ong ïaroh ïa U Trai. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kum ka nongrim ba ngan kren ha kane ka sngi kaba mynta. U Trai u don ei ei ïa ka jingim jong phi sha lyndet, kaba phim pat sngewthuh mynta. Hynrei U Blei u la plan ïa uwei pa uwei da ki jingthmu. Ngan ong ïa phi sa shisien, uwei pa uwei u briew, kawei pa kawei ka briew, kaba wan long shnong long thaw, kaba wan long briew ha kane ka pyrthei, U Blei u phah bad u thaw da ki jingthmu. Ong ainguh ïa me Trai ba me thaw ïa nga ha ki jingthmu ka jong me. Amen. Baroh khoit kaba ngi da peit ïa kine ki jingdon sawdong ha kane ka jaka, kawei pa kawei ka don la ka jingthmu. Phi lah ban kylli lade ki kynthei, balei nga deng sohshkor ruh? Ka jingthmu ka long ban pynitynnad. U Blei haba u thaw ïa nga bad ïa phi, u thaw ryngkat ki jingthmu. Ong ïaroh ïa U Trai. Ka jingwan long briew jong phi sha ka pyrthei ka dei lyngba ki jingthmu ka jong U Blei. Ba phin im ha ka jingthmu ka jong U Blei, ym ka jingthmu jong ngi. Kaba bakla ka dei kane, ba bun bah ki briew ki im ïa la ka jong ka jingthmu, ym ïa ka jingthmu jong U Blei. Ta ka daw ki sa ïalait jngai bah ban shakri Blei. Ka lynga, ka pisa, ka mynsiem, ngi sngew jynjar. Haba ngi thiah ruh ngim ïoh thiah, haba ngi bam ngi dih ruh sngew kumba ngin ym bam ngim dih, ma balei? Kam suk ka mynsiem, ma balei? Ngi ïaid ïa ka lynti ka bym dei. Kiba la shem ïa U Trai, ma balei? Ka suk ka palei ka mynsiem ba ki la shem ïa kata ka jingthmu Blei. Namar ngan ong ïa phi, da phi bakla ïa ka jingthmu jong Blei, kan pynjynjar ba ïeit ïa ka jingim ka jong phi. Kumba nga la ong ha kane ka taïew kaba la dep, wat ka lain shongkha shongman ruh, da phi la bakla ïa ka lynti jong U Blei, ka pynjynjar ïa kato ka journey jong ka longïing longsem ka jong phi. Phin da ïashong, phin da ïasah, phin da ïariewspah riewphew, lane phin da ïaïoh khun ïoh kti ma kane ruh, ka khlem don ka jingsuk. Ka jingsuk i kumba ka jngai na ka ïing jong ki. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi shem ïa ka jingthmu ka jong U Blei, ka khlem kren palat ïa kata ka jingbam doh man ka sngi. Haleluya. Proverb ka ong kumno? Kham lah kaba bam tang da u jhur ryngkat kaei? Ka jingsuk, ka jingïadei jingmut. Ban ïa kaba bam khleiñ, ki doh kiba laiphew jait laiphew rukom man ka sngi, ha bym don jingsuk, bym ïasngewthuh jingmut. Ka dei na kane ka daw ba ïeit jong U Blei nga kwah ban pyni ïa phi ba U Blei shisha u don ïa uwei pa uwei u briew lane kawei pa kawei ka briew la ki jong ki jingmut. Peit shane ngan ong ïa phi, wat ka jingpang ruh. Phi nud ban ong amen? Wat ki jingpang ba don ha ka met ruh, ki don la ki jingthmu ki jong U Blei. Nga la da pyni ïa phi ha ka taïew ba la dep. Amen. Ka jingïap, ka jingpang ka jong u Lasaros, pleng ka dei ka jingthmu jong U Blei ba un ïoh ban pyndon burom ïa la ka jong ka kyrteng. Ka jinglut noh ka waiñ ha Kana Galilea ka la pynlehraiñ ïa kane ka ïing, hynrei ka don la ka jingthmu kaba U Jisu un ïoh ban sdang nangto ïa ki kam ba. Tang ka daw nga ong ïa phi, wat ki jingïakynduh, ki jingïasham, ki jingeh kaba jia ha ka jingim jong ngi, kam dei ka jingjia kylla. Haleluya. Ka dei ka plan kaba U Blei u la plan na shalyndet. Bun uwei u rangbah briew u wan sha ka jingduwai jong ngi, u kylla ba mut. U ong, Pastor, ka lok jong nga ka klim ïa nga. Katto nga burom ïa ka ïing ka sem, nga pyndap pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam ïa ka ïing ka sem, hynrei ka klim ïa nga. Ka beh noh ïa nga, nga hap ban mih shimit shimit, hap ban mih na ïing. Ynda lait nangta nga phone khrong shi khrong haduh ba la ka block na u nambar phone jong nga. Nga leit pan map, tdot te tdot, kan ym map. Haduh ka ong ba namar u dei uba dih, uta ba ong ba pynbiang beit ïa ka ïing ka sem, u dih uta u briew. Um ju leit jingïaseng. Tangba u ong ïa ka ïing te nga tip beit, Pastor. Ki bai skul ki khun, ki jingdonkam ha ïing, ki jingdonkam, wat ïa u lipstick jong ka lok ruh ïa pynthied ma nga na man ka sngi Saitjaiñ. U da kren shai ïa kata, hynrei dang shah beh. Phi tip, u la ïaid wer kumba ar bnai, trai, u la dih sniang shisha. La thang ïong ka dur ka dar, u la dih. Ri ai nguh ïa U Trai, u ïohi ïa ka ktien ka jong U Trai kaei kaba ngi kren na YouTube. U ïoh number phone bad u wan ïakynduh bad ngi. Amen. U ïoh ïa number phone bad ïakynduh bad ngi, bad ïasyllok na ka ktien ka jong U Trai, ka ong ba kane ka dei kaba phi isih ïa ka jingim, dei ne em? Ong, nga dei. Mynshuwa nga dih, tangba ngan ym dih katne katne. Mynta lei la kynther, namar balei? Ba la dih kput. Ba bun ki nang mut ba da ka dih kiad nang sngewbang, hynrei ngan ong ïa phi, nang jot. Uta u rangbah ngi ïasyllok, ngi ïaduwai hangta. Nga la ong i sa wan beit. U la ju wan na ka por sha ka por, na ka por sha ka por. Bad mynta u la laitluid bad u la pdiang ïa U Trai, u la shim ïa ka jingpynbaptis ruh. Amen. Bad u ong ïa nga ka ktien, u ong, pleng ka jingbeh ka lok ïa nga, pleng, U Blei u kwah ban ngan kylla bamut. Te la kylla bamut uta u rangbah, u la pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong u. Phi i, ngan ong ïa phi, kata ruh ka dei la ka jong ka plan. Teng teng haba peit ka jingpeit briew jong ngi, i kumba ki bor ksuid hi. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei u thaw ïa ka lad ban pyllait im ïa ngi, ong ïaroh ïa U Trai. Namar teng teng ki briew ki eh dohnud palat. Nei, lada kren da kaba jem, da kaba beit, kim sngewthuh, U Blei u shna da kawei pat ka lynti kaba kham jngai ban pynbha ïa uta u briew lane kata ka briew. Dei na kane ka daw nga ong ïa phi ba U Trai u don ei ei sha lyndet ka jingim ka jong nga bad ka jingim jong phi. Peit, ngan ong ïa phi da shisien, shuwa ba ngan ïaid ka point kaba lai. Ngan pule ïa phi da shisien kane ka ktien jong U Trai, ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, dkhot kaba 28, kaba ong kine ki kyntien. Naba kiei kiei ki jingjia sawdong ki ïarap lem ban pynbha ïa kiba ïeit ïa U Blei, ong ïaroh ïa U Trai. Oh, sngewnguh ïa U Trai. Ka point kaba lai kaba ngan pyni ïa phi kane ka por. U Blei, ngan ong ïa phi, ka point kaba lai, U Blei haba u shah ïa ki jingtynjuh, ïa ki jingeh kiba wan ha ka jingim jong ngi, ki jingpang, ki jingkynduh kiba bun jait, ngan ong ïa phi, kam dei kaba bakla, hynrei u kwah ban saiñdur ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem katkum ka jingthmu U Blei. Namar ngan ong ïa phi, lada ym da kita kin ym jia, ngan ong ïa phi, phi slem ban poi ha ka jingthmu jong U Blei. Slem eh ban poi ha ka jingthmu jong U Blei. Nym peiphang de. Ka jingsuk shi lynter, ngan ong ïa phi, phi long plem plem. Hynrei ngan ong ïa phi, ki jingïakynduh kin shut, kin ïarap ïa ngi ba ngin long satar namar ka burom ka jong U Blei. Haleluia. Tang da ngan ong ïa phi, peit, U Blei ba ngi shakri, u dei U Blei uba tip palat shaphang jong ngi. U dei U Blei uba tip palat ïa ki jingdonkam ka jong ngi. Teng teng kine ki jingtynjuh kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, ngi sngew ha ka jingsngew briew, ngi sngew kumba ngim lah shah shuh, ngi sngew kumba ngi ong ba la kut ka jingim, hynrei ngan ong ïa phi, U Blei u thaw ïa ka lad ban lait. Haleluia. Ktien jong U Blei. Paul u ong kumne ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 13. To ngan pule kane ka ktien ka jong U Trai. Kane ka ktien jong U Trai ka ai mynsiem ïa shibun bah ki briew. Bad nga ngeit namar kane ka ktien kan ïarap shibun ïa ngi mynta ruh ba ngin ïohsngew ïa ka, kaba ong kumne. Ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah, hynrei U Blei u long uba lah ban shaniah, uban ym shah ba yn tynjuh ïa phi tam ïa kata kaba phi lah. Hynrei ryngkat bad kata ka jingtynjuh u thaw ruh bad ïa ka lad ban lait, khnang ba phin ym lah, khnang ba phi lah ban shah ïa ka. Ong, u thaw ka lad ban lait. Amen. Bun ki briew, peit shane khyndiat. Bun ki briew haba la ïakynduh ïa ki jingïakynduh ïa ka jingim, khamtam ïa ki jingpang, ki jingduk, ki jingkyrduh ha ka jingim, teng teng ki la ïathuh ha ki para briew, para shnong para thaw katba ïakynduh briew. La ïathuh khana, nga te ym don shuh ba shem jynjar kat ma nga te. Ha kane ka shnong dei number 1 ma nga ba duk, dei number 1 ma nga ba shem jynjar, ba shem jingeh, ki jingeh shi rynïeng, tu ruh jingeh, tu ruh jingeh, tu ruh jingeh. Sngew kaba phi jia tang ma phi hi. Te phi leit sa kawei ka shnong, sa iwei. Ha kane ka shnong te ym don shuh ba shem sohsat kat ma nga. Uwei pa uwei u sngewthuh ïa la ki jong ki jingeh, dei ne em? Ngi ïa pynksan beit ïa la ki jong ki jingeh. Hynrei ngan ong ïa phi, da jin ba phi da tip ïa U Jisu, ngan ong ïa phi, a katno u la wan khnang na bynta jong phi. Haleluia. Bad u la dep ong lypa, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia jingkit, te phin shem ïa ki jingjah thait. Haleluia. Balei phi khia? Da dei ba phi nang ban kylli, dei ban ïathuh ki briew phi, phi khia aïu? Kaei ka jingeh jong phi la dei ban kylli kumta? Teng teng ïa naw la, ai sa leh kumno mo? Ai nga ruh kumta kumta kumta. Ni sa leh kumno, teng teng la ti long kmie lane i rangbah la wan ïathuh ïa ki jingeh jaw, ïa mut ïa mat jor. Ni kat ma nga te ym don shuh ni kumta, te sa itu wei ba ap sngap. Kajuh nga ruh kajuh hi. Ngan ong ïa phi kiba la shakri ïa U Trai, ngi dei ban kylli, kiei ki jingeh jong phi? Kiei kita ki jingeh kiba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi? Kum kano bad mynno? Ba lada ka ong kumta, kumta ka ong ïa phi, ka Baibl ka ong to wan bret noh Jisu baroh khoit. Teng teng ngi kit sah ha lade te ne. Kit sah, ngi la sngewthuh ngi duk, ngi la sngewthuh ngi shem jynjar, ngi la sngewthuh ngi shoh ïoh jingsympat na U Blei, hynrei sngewhun sah, shong sah ha kano ka jingbakla hi. Haleluia. Sngew sarong la ban ïathuh briew. Da leit sa ki riew kiba kynja mynsiem, ki briew jong U Blei ki leit ïathuh kylla, ki ong sa kumne. Sngewtynnat da phai ha kawei ka liang ko pastor, briew jong U Blei. Katne katne ki jingeh, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshamram shamshah, nga tip ba U Blei u ïeit ïa nga. Namar ka Baibl ki ïasyllok kylla u pastor. Namar ka Baibl ka ong, kat ïa kita uba u ïeit, u sneng, u sympat, u tit, u bom U Blei, pynduk, rai tong rai jot, shamram shamshah. Syllok khongpong noh ma ki. Te ka daw ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ngi dang jngai bah te ban sngewthuh ïa ka jingmut jong U Blei. Katkum ka jingthmu jong U Blei, haba u sneng u sympat, u kwah ba phin kylla ba mut. Amen. Hynrei shong sah ha iti i thliew jong ka jingduh jingkyrmen, kren ïa kita ki jingjem daw ha ka jingim, kren ïa kita kiei kiei ki bym ler ha ka jingim, ïathuh bad ïohi tang ki lum bah, nangta shong sah hangto hi, khlem treh ban mih nangto ban shakri noh ïa U Trai. Lada ngi sngewthuh ba ngi don hapdeng ki jingeh ki jingtynjuh, U Jisu u ong, to wan phi ha nga kiba thait bad kiba khia jingkit, te phin shem ïa ki jingjah thait. Haleluia. Ko ki khun jong U Blei, ha ka jingshisha ki jingtynjuh kiba ngi ïakynduh ha ka jingim, U Blei u don la ka jong ka jingthmu ba un thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi ba ngin long kum kata ka tiar kaba U Blei u da shem sngewbha ha khmat ka jong U Blei. Ko ki khun jong U Blei, nga kwah ban ong phi, ki jingtynjuh, ki jingeh kaba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi, ngan ong ïa phi, kam dei ka jingjia kylla. Ka dei kaba U Blei u kwah ban pynjylliew ïa ngi ha kata ka jingthmu ka jong U Blei. Peit hangne ka ktien ka jong U Trai. Jingtynjuh ki lah ban wan na U Blei mo. Amen. Wat nym sngewthuh bakla, lah ban wan na U Blei ki jingtynjuh, U Blei u tynjuh te u briew. Amen. Tynjuh ïa nga, tynjuh ïa phi, tynjuh ïa no re no, tynjuh, hynrei ban ong ïa phi, un ym ong shuh kumba ong ïa phi, ym don shuh kum ma nga, sngew ba ïap, sngew ba kut. Ngan ong ïa phi, da phi phai sha U Blei, U Blei u thaw ïa ka lad ban lait. Haleluia. Thaw ïa ka lad ban lait. Ïa une u briew mynta, une u briew mynta u da ïasyllok kumto ruh um treh, u long kumto ruh um treh, ban kylla ba mut mynta U Blei u ai da ba eh. Amen. Ai da ba eh, ryngkat u thaw ïa ka lad ban lait. Haleluia. Hynrei ki kmie ki kpa kiba la sheptieng ïa U Trai, ki pyndonkam ïa u siej ban tied ïa ki bad ki kwah ban pynwandur ïa ki. Haleluia. Haleluia. Peit shadei long kmie long kpa. Da phi ïeit khun palat ruh bym treh tied khun shuh ruh phi la isih ïa U Blei. Phi la isih ïa ki khun ong ka Baibl. Amen. Haleluia. Bad phi la ryngkang ïa ka hukum Blei. Haleluia. Ka jingsympat ïa u khynnah ïa u khun kam dei kaba bakla. Amen. Teng teng la ïeit khun palat. Ong te iwei, ïa te iwei ka longïing ong, pastor, tang na ka daw u khun, ar sngi lai sngi ym ïakren shuh ma ngi shi kmie shi kpa. Balei? Sympat mo ïa u khun, sympat sa u kpa ïa nga. Block te. Balei sympat u khun, balei sympat u khun, balei, balei. Sympat kylla sa u tanga ïa ka tanga te. Tang na ka daw u khun. Balei, u shynrang uba bieit. Ka kmie ka nang kwah ban thaw dur, ban pynjlieh uta u khun, namar u leh phulia. U kpa ban ym dei ban sympat. Ong tang ka ktien, ngan ong ïa phi. Ktien lei ong la dep ong la katno hajar sien. Ha ka por bym don ma phi lei. Haleluya. Peit ngan ong ïa phi, kata ka dei ka jingshisha ka ktien jong U Blei. Ka Baibl ong pyndonkam ïa u dieng sympat, ban sympat khnang ba un wandur ha ka jingkwah jong ki kmie ki kpa. Amen. Haleluya. Phin shu ong tang ka ktien teng teng, un ym wandur, teng teng ki shim kabu kylla sa ki khun ki kmie ki kpa. Te kaei kaba nga kwah ban ong kumta nga bad phi, ka jingïadei jong nga bad phi bad U Blei ruh. Amen. Teng teng U Blei u la kren, ki briew jong U Blei la kren. Hynrei pyneh la ka don U Blei u ai da kawei kaba kham eh ka jingïakynduh jong phi, bad u kwah ba phin kylla ba mut nang kata ka jaka. Amen. Haleluya. Namar ngan ong ïa phi ka kham bha da phi ïakynduh hi da lade. Haleluya. Da phi ïakynduh hi da lade phi kan kham bha. Phin da ïoh ban tip katno nga la ïashem ïa kine ki jingeh bad phi da shem ïa U Trai. Ta ka daw U Jisu u ju khang bunsien ban wad ban ong. Haba u leh kam bah, u ju ong ïa kine ki ktien, wat nym ïathuh hano hano ruh ïa kane ka kam bah. Phi ju lap ne em na Baibl ïa kata? Amen. Namar ba U Jisu u kwah ba kin da mad hi da lade. Haleluya. Ban shu ïathuh khana kiwei, u nga ïoh kam bah te phi. Duwai na pastor to to ïoh khaïa ngan ong ïa phi. Ka shu kut la kut hynrei ai un da mad shuwa da lade. Haleluya. U briew ba mad hi da lade ka rukom kylla ba mut un ym leh jem. Hynrei ba shu ïa pynbor ki kmie ki kpa em, shipang shipang shakri Blei, shipang shipang la ngam pyrthei biang. Namar balei? Shakri namar ta u kpa ka kmie. Ym dei ba shakri namar ba shem hi da lade ïa U Trai. Haleluya. Hynrei uto u briew ka dei ka briew ba shem hi ba u ktah U Trai ïa ka dohnud ïa uto u briew ka dei ka briew ngan ong phi. Haba u kylla ba mut un ym kwah ban ïalehkai. U da sngewnguh junom ïa U Trai. Haleluya. Hynrei la shu byrngem ki kmie ki kpa, nym leit jingïaseng sha, ym ban, nym leit jingïaseng. Ngan ong ïa phi leit te leit tang ba da shong ïing mane ruh at nud beit tnur tlum. Namar balei? Kam dei ba shem hi da lade, shu sheptieng ïa i mei i pa. Don teng teng kiba tip akor ki ong, ni jait i mei i pa, mei dei long kmie balang, pa ruh dei nongsharai balang te shu ïa leit hi sha tu hi, ïoh lait sha kynthoh. Te dei ym treh kylla ba mut. Bun ma kiba kum kita. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei. Kine kiei kiei ki jingjia kiba phi ïakynduh, kine ki jingeh ha ka jingim jong phi, ngan ong ïa phi, ka dei ka plan jong U Blei bad U Blei u thaw ruh ïa ka lad. Wat ym mo phin ym lait shuh na kine ki jingeh. Haleluya. Haleluya. Ngan ong ïa phi ki jingeh, ki jingkynduh, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingpang kiba phi shem ha ka jingim jong phi, wat nym ong ba nga te nga la ïap hangne hi, ngan ym lait shuh, ngan ong phi, phin lait shisha da phi wan sha U Trai. Don bun ki briew sngewhun ïathuh khana briew beit ïa kita ki jingeh. Ngan ong ïa phi, phin lait lada phin wan sha U Trai. Amen. Un wan lehnohei U Trai sha ka khyndew. U la wan khnang ban pyllait ïa nga ïa phi na kita ki jingeh baroh khoit. Ko ki khun ki jong U Blei, kata ka jingrwai kaba ngi jingrwai. Jingpang kam lah ba kan shong sah. Jingïeit Blei ka beh noh ïa jingsheptieng. Haleluya. Hato phi shu rwai kai se? Ki jingpang ki jingeh kin ym lah ban shong sah lada phim pdiang ïa ka. Amen. Ka hap ban leit na ka jingim ka jong phi, na ka met jong phi, na ka ïing ka jong phi, namar balei? Kin ym lah ban shong sah bad phin ym pdiang. Hynrei lada phim beh, phi shu ong beit, ai sa leh kumno, kane kane duk, kane kane jynjar, ka jaituh ruh kata hi. Nei, don bun ki briew duk, kyrduh, jaituh ruh kata hi. Phi la ju ïohi ne em? Teng teng sa ong, ïa te ki bariewspah, ong, u bariewspah de kumne hi, ym hun re bariewspah de. Sngew jaituh ïa lade, sa ong de utai bariewspah. Peit bariewspah de, 5 baje u la khie. Ha kper la hana. La leh kata kata. Shuwa ban leit treikam u sorkar ruh, u la leh sa katu, la leh katu, peit la wan plie dukan. Hynrei utu ba duk, nalor ba duk, nalor ka thiah sngi. Nalor ka jaituh. Sa ong beit hapoh jingthiah, ai ba duk, ai ba shem lanot, ai ba shem jynjar ha ka jingim. Da peit, dei ka jingjaituh ruh kawei. Haleluya. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ki jingeh kiba phi ïakynduh ha ka jingim, lada phi phai sha U Trai yn lait. Kawei kaba nga sngewtriem bad nga da pule da puson ïa kane ka ktien ka jong U Trai, kaei kaba jia na ka ktien jong U Blei, phi peit. 2 ki Korinth ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8 haduh kaba 11, kane ka kyntien kaba nga sngew shon bha ka jingim jong nga kaba nga puson pule kane ka ktien ka jong U Trai kein. To ngan pule kane ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne, 2 Korinth ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 8 haduh kaba 11, kaba ong kumne. Namar ngim mon ba phin ym tip, ko para bangeit, shaphang kata ka jingjynjar jong ngi kaba la jia ïa ngi ha Asia, ba la ban khia ïa ngi shikatdei eh, palat ïa ka bor jong ngi. Ong bad nga, palat ïa ka bor jong ngi, haduh ba ngi la duh jingkyrmen. Shisha ngim don ha lade ïa kata ka jingrai ban ïap khnang ba ngin ym shaniah satia ha lade hi. Hynrei ha U Blei uba la pynmihpat ïa kiba ïap, uba la knieh kynthet ïa ngi na ka jingïap kaba khraw kat katta katta, bad uba ïai knieh kynthet ïa ngi ha uba ngi kyrmen, ha uba ngi kyrmen ba un dang knieh kynthet ruh. Haleluya. Kaei kaba nga kwah ban ong hangne, peit u Paul. U Blei u ai ki jingtynjuh ïa u briew katba lah ban shaniah, katba lah ban shah mut ban ong. Amen. Hynrei hangne u Paul u ong, hynrei ma nga, u Paul u mad ïa ki jingtynjuh ka la palat ïa ka bor ba u lah ban shah ma u. Amen. Te ngi la don kita ki tynjuh ban palat ïa kata. U Paul u ong hangne, ki jingtynjuh ïa uwei pa uwei ki long kat ka jinglah ban shah, ka ability ka jong ngi. Amen. Un ym ai tam ïa kata, hynrei u Paul pat u mad ïa ki jingtynjuh ha ka jingim jong u, u ong la palat ïa ka bor jinglah shah jong ngi. Ka jingïohi jong ngi mut sah tang ba ngin ïap noh. Hynrei dei U Blei uba la knieh kynthet ïa ngi. Haleluya. Peit ba ïeit jong U Blei, wat la palat ïa kata ka bor, ka jingbal ba, kata ka bor ba phi lah ban shah ruh. Hynrei lada phi shakri ïa U Blei, ngan ong phi, u knieh kynthet ïa kata bad u dang lait im ban ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, ki jingtynjuh kiba phi ïakynduh ha ka jingim ki don la ki jingthmu ki jong U Blei. Nga ruh nga don ki jingtynjuh. Amen. Shuwa ba ngan wan kumne, ba U Blei u pynlong kumne, shibun ki jingtynjuh la ïaid. Amen. Kam dei ba shu suk jai jai kumto. Oh, shu kmen beit shi lynter. Kam dei, shibun kiei kiei la jia ba la wan. Oh, ki khun jong U Blei, ba uwei pa uwei ki mad ïa kane kajuh ka lynti. Haleluya. Namar balei? Ka dei ka lynti ka jong U Khrist. Ka lynti shakri Blei kata. Amen. Namar u briew lane ka briew ba la shakri Blei, ki la ïa long nongshun bad ka bym khuid bad ka bym dei baroh khoit. Amen. Dei na kane ka daw ki jingtynjuh ki wan, hynrei ngan ong ïa phi, U Blei u thaw ka lad ba ngin lait na kita ki jingtynjuh bad ngin shakri ïa U Trai. Amen. Ka por kan jia kan poi ba ngin shakri ïa U Trai khlem ki jingeh, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Peit u Hezekiah seh. Isaïah ka lynnong ba 38, ka dkhot kaba nyngkong ter ter phin lap ïa ka story ka jinglong jong u Hezekiah. Une u Hezekiah u syiem Judah, uba sheptieng, uba riewblei, uba ïaid ïa ka lynti Blei. Ha kawei ka sngi u leit ban ïaleh thma ïa ki syiem Assyria, u ïoh ïa ka jingpang ïabit. Kane ka jingpang ïabit ka la trei ïa u syiem Hezekiah sa tang ba un ïap. Haleluya. U la dei ban ïap noh ha kata ka sngi hi, katkum ka jinghikai ka Baibl. Une u briew jong U Blei, u Isaïah, u wan ong, ko Hezekiah, pynbeit ïa la ka jingim bad la ka ïing ha kane ka miet, ha kane ka sngi, men sa ïap. Hynrei une u Hezekiah u phai sha kynroh bad u duwai. Haleluya. U khlem ong, Trai, pynkhiah ïa nga, u ong ïa kane ka kyntien. Trai, me kynmaw katno nga la ïaid beit ban shakri ïa me. Haleluya. Peit khyndiat, ka jinglong hok, ka jingsheptieng ïa U Trai, ngan ong phi, ka pynim ha ki sngi jong ka jingjynjar. Haleluya. U Hezekiah u khlem ong, Trai, kat kane ka dei ka jingpang ha ka met jong nga, sngewbha pynkhiah noh ïa nga. U khlem kyrpad ïa kane ka jingpang, u ong kylla, Trai, kynmaw nga la ïaid beit bad nga la shakri ha khmat jong me kumba me kwah ïa nga. Haleluya. Bad mar ba kumta U Blei u wan kren biang. U ong, men khiah bad men ïoh ïa ka jingkhiah 15 snem khlem don wat tang kaba ïong khlieh jyrhoh ruh kam don ha u. Amen. 15 snem ki dei ki snem jong ka jingai ei. Kawei ka jingpang ruh kam don, sngap mutdur, 15 snem ha ka ri Judah wat tang kiwei u nongshun ruh un ym bakla rung ha kane ka shnong. U Blei u la kam kynti bad u la ri kynti ïa kane ka jaka. Haleluya. Amen. Kaei ka daw? Ka dei ka jingkhuid, ka jingïaid beit jong une u syiem. Amen. Te kaei nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, kine ki jingïakynduh jingïashem ka jingim kin leit noh lada ngi ngim pdiang, ngim ailad ïa ka. Haleluya. Kaba saw kaba ngan pyni ïa phi kane ka por kaba mynta. Ka point kaba saw. U Blei u la ïalam ïa ki khun Israel ha ka ri khlaw 40 snem. U don la ki jingmut kiba khraw ba un ïoh tip katno ki shaniah ha U Blei. Haleluya. Oh, pleng kane ka jingïaid lynti ki khun Israel sha ka ri khlaw ka dei ka plan ka jong U Blei. Ba un ïoh tip te katno ki shaniah ha U Blei. Haleluya. Peit na ka ktien ka jong U Trai, peit na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 2 haduh kaba 10. Kine ki dei ki kyntien kiba sngewieit bha ba phin pule. Kan ai mynsiem shibun ïa ngi ki khun ka jong U Blei ha ka jingïaid lynti ba ngi shakri ïa U Trai. Ka dei ka ktien jong U Trai, ngan pule ïa ka kaba ong kumne. 8 ka dkhot kaba 2 haduh kaba 10, sngap bha ngan pule ïa phi. Kaba ong kumne. To men kynmaw ruh ïa kata ka lynti baroh ïa kaba U Trai uba U Blei jong me u la ïalam ïa me ha kine 40 snem ha ka ri khlaw, ïa kaban pynrit ïa me. Ong ba nga, ïa kaban pynrit ïa me. Haleluya. Imat kine ki Israel ki heh palat. Haleluya. Ki heh palat. Heh aïu? Ki heh dohnud palat. Ki heh palat ka lade te. Amen. U Blei jong ngi u dei uba peit bad uba ïohi ïa ka jingim jong ngi. Teng teng phi da heh palat, ngan ong ïa phi, U Blei un pynrit. Namar ba U Blei u bishni bha ïa kane ka jait jinglong. U Blei u ïaleh pyrshah lada phi don ka jingheh, ka jingheh ka dei ka jingsarong. Amen. Phi kynmaw U Blei u ong, U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sarong, hynrei ïa kiba sngewrit u ai ka jingaiei. Amen. Nangta U Blei u ïaleh pyrshah ïano, ïa u Lucifer ruh dei namar ka jingsarong. Te kine ki khun Israel, haba U Blei u ïalam ïa ki sha ka ri khlaw dei namar ba ki heh dohnud palat. Balei ïoh? Ki don palat kata ka jingsarong, kata ka lade ka jong ki. Peit ngan pule kaba ong kumne. Bad ïa kaban tynjuh ïa me, ïa kaban tip kaei ha ka dohnud jong me, la sumar ne em ïa ki hukum jong u. U la pynrit te ïa me, bad u la shah ïa me ban sngewthngan. Sngap bha mo. U Blei u shah ban sngewthngan, bad u la bsa ïa me da ka mana, ïa kaba mem ju tip, lymne ki kpu jong me ruh kim ju tip. Khnang ban pyntip ïa me ba u briew un ym im tang da u kpu, hynrei ba u briew un im da ka ktien baroh kaba mih noh na ka shyntur jong U Trai. Ki jaiñkup ki jaiñsem jong me kim shym la man rim halor jong me, lymne ka slajat jong me kam shym la at ha kine ki 40 snem. Ka dei ba men pyrkhat ruh ha la ka dohnud ba kumba u briew u sneng ïa la u khun, kumta keiñ U Trai uba U Blei jong me u sneng ïa me. To men sumar namar kata ïa ki hukum U Trai uba U Blei jong me, ïa kaban ïaid ha ki lynti jong u bad ban sheptieng ïa u. Namar U Trai uba U Blei jong me u ïalam ïa me sha ka ri kaba bha, sha ka ri ki wah um, ki pukri bad ki umpohliew kiba ïa mih na ki them bad na ki lumkeiñ, ka ri u kiew bad u kiew barli, bad ki dieng soh waiñ, bad ki soh dumbur, ki soh dieng, bad ki soh pong, ka ri ka dieng umphniang olib bad ka ngap, ka ri keiñ kaba men ïoh bam kpu khlem da kyrduh, men ym duna ei ei ruh em ha ka. Ka ri ha kaba u maw jong ka ki long nar, bad na ki lum jong me lah ban tih tama. Ynda me la bam bad me la kdang, te men kyrkhu ïa U Trai uba U Blei jong me na ka bynta kata ka ri babha ïa kaba nga la ai ha me. Haleluya. Peit shane ki khun jong U Blei, peit shane. Haleluya, nga kwah pyni ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai. Ka jingthmu bymjukut jong U Blei kaba U Blei u plan ïa ki khun Israel, ba ki khun Israel kim da sngewthuh lut ïa kata baroh khoit. Haleluya. U Blei u ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri khlaw. Men ïalam ïa ki, men lum men lang ïa ki, men pynïaid lynti ïa ki, tang 13 sngi men pynpoi noh ïa ki khun Israel sha ka ri Kanaan. Amen. Ong ïa ki kin lum ki tum ki tam jong ki, ka jingbam ban kin khreh bam lynti tang 13 sngi. Haleluya. Kata ka dei ka por kaba u kren nyngkong. Te hynrei ynda ki la cross ïa ka duriaw kaba saw, ki khun Israel kynmaw, naduh ka duriaw ba saw ki ong ïa u Moses, balei Moses me ïalam ïa ngi hangne? Ïa ngin ïa leit phai noh sha ka ri Egypt. U Blei u bitar. Ngan ong ïa phi shai kdar, da phi la shakri Blei, da phi la sngewthuh ïa ka jingai ei jong U Blei, phi la ïoh mad ïa ka jingai ei jong U Blei, phi la sngewthuh ruh kumno ban im ban shakri U Blei. Hynrei tang na ka daw ki jingeh phi byrngem ban phai dien noh, U Blei u bitar. Don bun de ki briew, katne katne jingeh to U Blei haei? Nang mut shakri U Blei sa suk sa kmen, pisa wan hap de blup blup ha ïing da lade. Ki nang mut kumta. Haba ki duwai ruh jar jar, phah duwai ruh jar jar, ki ong da kat kane ka sat te bha ba phai dien noh na U Blei. Ngan ong phi, da phi don ïa kata ka jait dohnud, U Blei u bitar. Haleluya. Ha jaka ba phin ïoh kloi ïa ka jingkyrkhu ïa ka Kanaan, ngan ong ïa phi, 40 snem phi hap ban ïaid lehnohei ïa ka ri khlaw. Haleluya. Te ka daw ka ma palat ba ïeit jong U Blei, nga ju ïohi bun sien ïa kane ba bun ki briew haba shakri Blei kumto ki khñium beit. Teng teng da mad jingeh ruh la khñium kumto, la khñium sih ki nongïalam, la kynthoh kumto. Da bakla ka ïing ka sem lade ruh kynnoh ïa ki nongsharai, kynnoh sih ki para bangeit, kynnoh sih ïa uto, kynnoh sih ïa uto. Da wat ka daw ka dei beit na ïing lade. Haleluya. Teng teng la khñium, la ong, eh, ka kumta kumta, ngin ïa phai dien noh. Da phi don ïa kata ka jait dohnud, ha jaka ba phin poi tang 13 sngi ka ri Kanaan, phi hap ban ïaid 40 snem. Haleluya. Mutdur na ka 13 sngi sha ka 40 snem, kam dei kaba kai, ka jingim ka la lut ha ka ri khlaw. Ta ka daw kine ki khun Israel, mar ba ki cross ïa kata ka duriaw kaba saw, U Blei u la sat sia ïa kine ki khun Israel. Heh ka khñium. Amen. U Blei u ong ïa kine ki khun, kine ki khun jong nga kiba don ïa kane ka jait mynsiem, U Blei u pynsakma ha kane ka ri khlaw bad da kaba u tynjuh ïa ki. U shah khnang ki jingeh, ki jingthngan, ki jingtynjuh, ki jingkyrduh ha kane ka ri khlaw bad U Blei u shu ai ka mana. Mana kaba mut kaei re kaei kaba shu wan, kaba U Blei u shu ai ei ha ka ri khlaw. Bad phi kynmaw, bam mana ryngkat ka khñium ïa U Blei. Phi kynmaw ne em? Bam te bam mana hi ryngkat ka khñium ïa U Blei bad ryngkat ka jingïap briew ha ka ri khlaw. Haleluya. Ngan ong ïa phi, bad U Blei u kwah ban ong ne, nga kwah ban tip ïa ka dohnud jong me. Katno me shaniah ha U Trai. Haleluya. Me ïeit jong U Blei, peit shane. Haba phi mad ïa ki jingeh, ki jingïakynduh ha ka jingim jong phi, to tip ba U Blei u don kaei kaei kaba khraw eh ha ka jingim ka jong phi. Petros, Jakob u ong kumno? To ñiew ka jingkmen suda haba phi hap ha ki jingtynjuh kiba meh ding. Oh, haleluya. Kat kino ki dei ki jingtynjuh kiba meh ding? Ka Baibl ka ong, to mad, to kmen, to pynkmen haba phi mad ïa ki dei ki jingtynjuh. Peit. 40 snem ki ïaid kine ki khun Israel, U Blei u peit ïa ki. Wei pa wei pa wei u briew, U Blei u peit bad u ïohi ïa ki. Ki ïaineh ne em ha ki dei ki kular ki jong U Blei? Amen. Ki ïaineh ne em? Peit. Sa kawei kaba phylla ka long ki sopti ba ki mih na ri Egypt, ki dei ki juh ki sopti. Amen. Ki juti ruh ki juh ki juti. 40 snem ki phong juti. Haleluya. Oh. Ynda la poi ha lynti U Blei u kren ïa ki khun Israel, nga kwah ban tip ïa ka jinglong ka dohnud jong me. Haleluya. La me la ïaid ne em kat ki lynti ki jingkwah ka dohnud ka jong nga, katkum ki jingthmu ka jong nga? Peit, ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, nga la ong ïa phi naduh ba sdang. Namar ka jingim ka jinglong jong nga jong phi kaba ngi im na pyrthei ka long, ngim dei ba ngin leh ïa ka mon lade te. Amen. Wat nym sngewthuh bakla. Ngim dei ban leh ïa ka mon lade, ka jingim jong ngi ka long ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Trai. Ym ïa mon jong nga ngan leh, hynrei ïa mon jong me, A Trai. Haleluya. Oh, rwai de khap ngaiñ ngaiñ ki khmat rah kti. Ym ïa mon jong nga ngan leh, hynrei ïa mon jong me, hynrei la kut ka jingïaseng te. Ïa ka doh beit i plan sa kumtu, sa kumtu, lashai kumtu kumtu. Ko ba ïeit jong U Blei, da phi leh kumta phi ïalait bad ka plan jong U Blei. Haleluya. Ka sa wan ka dei ka ktien, ka jingtrei shitom kaba lehnohei lada khlem U Trai. Haleluya. Haleluya. Hynrei phin da shem ïa ka lynti kaba U Blei u kwah ïa ka jingim jong phi, phin ym jrem, nga ïeit jong U Blei. Haleluya. Phin ym jrem. Ngan ong ïa phi, ki juti kin ym mynrim, ki sopti kin ym mynrim. Bad U Blei u kular ïa ka ri, mem donkam trei shitom, U Blei un pynmih hi da lade. Haleluya. Ha kawei ka sngi nga don jingduwai. Blei u kren ba kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi, balei ka hiran kumne? Balei ka long kumne? Ba bun ki briew ki la phai die noh na U Trai na ka jingngeit ïa ka ktien jong U Blei. Ki la leh sting palat. To, ngi lah ban ong shakri Blei. Hynrei ka jingshakri Blei katno percent eh ngi ai sha U Blei? Hynrei kaba bun ka dei beit sha ka pyrthei. Te ka daw U Blei u phah kine kiei kiei baroh. Teng teng ki briew ngi lah ban kynnoh shano U Blei u don kumta kumne, oh, shibun ki daw, hynrei ngan ong phi, da phi tynjuh ka dei namar ba ngi la jngai na ka ktien jong U Blei. Kynmaw ki khun Israel, ha ka por ba wan ka nemsniew hangtai, ka dei namar balei? Ki jngai na U Blei. Haleluya. Ha ka por ba ki ong, Trai, ngi la leh pop na me, ngi la pynkheiñ ïa ki hukum jong me, namar kata to wan i, to wan peit ïa la ki briew jong me. Ha katu ka por U Blei u ong, nga hangne. Bad ha kaba ki sdang ban shakri U Blei, U Blei u sdang ban pynmih ki kiew kiba thymmai. Haleluya. Dei na kane ka daw ba ïeit jong U Blei. Haba U Blei, nga ong ïa phi, u don da ka jingthmu te ïa uwei pa uwei. Ha kaba ngi im, ha kaba ngi ïaid na ka pyrthei, U Blei u don da ka jingthmu haba u ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri khlaw, ba u kwah ban tip ïa ka dohnud jong ki. Katno ngi shaniah ha U Blei. Namar barabor u briew keiñ, lane ka briew keiñ, ki suk bha ban ïaroh ïa U Blei lada ki bit ki biang, dei ne em? Dei ne em? Ka pisa ruh shibun, khaw ha ïing ruh shibun, ka jingmih ruh shibun, suk bha ban shakri Blei, dei ne em? Hynrei da phi leit bylla ruh tyrñiañ, kam ka jam ruh ym don, peit ki jingpang, peit ki jingeh. Ngan ong ïa phi, hangto u briew u ong, Trai, ong balei ym leit jingïaseng, ïa pang ïa shitom, ïa duk ïa kyrduh, un ym lah shakri Blei. Namar balei? Khlem don jingkyrkhu. U Blei u ïalam khnang ïa ki khun Israel ha ka ri khlaw. Ka ri khlaw ka kren ïa ki jingeh, ki jingkynduh ba bun jait. Amen. Namar ha ki jingeh shem ïa ka true color jong uta u briew, kata ka briew ki Khristan kiba shisha. Haleluya. Ni, ngin shakri Blei tang da bit da biang. Ïa rynsied, ïa mrah kti, ïa rynsied, ïaroh ïa U Trai. Ngan ong ïa phi ba shakri U Trai la ha kano kano ka jinglong, ngin shakri U Trai. Haleluya. Nga sngewbang kaba ong u Petros. Ong u Jisu, phi baroh phin thut noh na nga. Namar katu ka por hikai u Jisu ba bun ki sngew ym lah pdiang ïa ki jinghikai jong u Jisu, ki ïa phet noh, ki ïa thut noh baroh khoit. Don sa ki synran kat, ki synran jong u Jisu, kine ruh ki ïa peit. Mar hikai u Jisu ïa kawei ka jinghikai, baroh pra thum, pra beit wur. Kita ki briew kiba ju wan sngap jinghikai jong u Jisu te pra beit baroh khoit. Mar ba pra kine ki synran ki la peit u Jisu. Jisu u ong, phi ruh phin ïa thut noh baroh. Kine kiwei te jong Andrew, ïa u si ne jong kiba bun mo kine kiwei kiwei. Ki la ïa peit, in ïa phet noh. Kat kata dei kaei kaba lah. Man bud ka dei kata. Hynrei nga ainguh ïa U Trai ba u Petros. Haleluya. Ta ka daw U Blei u sa thung ïa u kum uwei u leader jong ka church Jerusalem ha ka duk, ha ban ïalam ïa ki synran, ka dei namar u don ïa ka dohnud satar shakri Blei. Haleluya. Kiwei ki la ïa phet, ki la ïa peit ba ngi ruh ngin ïa phet noh, ngin thut noh na u Jisu. Hynrei u Petros u ong, ïano shuh ngin shakri, lait na me U Blei uba don ki ktien kiba shisha. Haleluya. Haleluya. Phi ba ïeit jong U Blei, ban shakri U Blei kam dei tang da bit da biang. Blei u tynjuh te ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Haleluya. Kumno ngin ïaineh, kumno ngin ïaishah. U Blei u la thaw ka lynti ïa ki khun Israel ban ïaid ha ka ri khlaw, pyndap ïa ka manna, ïa ki jingdonkam jong ki ha ka ri khlaw. Ryngkat u da phah ruh ïa ki jingeh teng teng. Ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, haba ki dei ki khun Israel ki ïaid ïa ka ri khlaw, bun na pdeng jong ki ki thut ki khñium na U Blei. Kat kiba thut, kat kiba khñium ïa U Blei, ki ïap ha ka ri khlaw. Haleluya. Ki ïap ha ka ri khlaw. Hynrei, oh, tang khyndiat eh kiba leh kumno, kibym khñium ïa U Trai, kiba ïaineh skhem bad U Blei. Amen. Ko ki khun jong U Blei, U Blei u ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri khlaw, u kwah tip ïa ka jinglong ka dohnud ka jong ngi. Haleluya. Kynmaw ba ïeit jong U Blei mo, phin ym dei ban khñium. Mar teng teng ba bun ki ong, ani ïa bun ktien ha ïing ha sem tang na ka daw ba ïa duk ïa kyrduh phi pastor. La ïa shong khlad mynta ar bnai lai bnai. Tang na ka daw ba, oh, ka bylla ka sngi ruh tu, kpa ki khun doh leit bylla tu rum i tu i thaw re, wa lam tang shi hajar hajar ka bai ji. Teng teng la ïa kawang ktien, la ïa bun ktien, la ïa pra ïing. Teng teng tu lok ba dom riang. Oh, ha ïing kur nga te. Te kum kita. Hynrei ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei. Da phi ïa kynduh ïa kane ka jingeh, ïa wer ka ñiew lok ïa ka lok, ïa ngin phai sha U Blei. Haleluya. Hynrei ïa dait kylla nang pra nang eh. Te la phet u lok lei nang duk em. Kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, ngi donkam ban sngewthuh. Amen. U Blei u peit beit ïa ki khun Israel man ka sngi, u peit beit 40 snem pynïaid ïa ka dei khlaw. Kino kita kiba long faithful, kiba shakri beit ïa U Blei. Hynrei nga la ju ong bun sien ïa phi, u i bang bad u i thiang beit tang ïa u Joshua bad ïa u Kaleb. Haleluya. Ki jingeh te phi, wat nym ong u Kaleb bad u Joshua kin ym ïakynduh jingeh. Amen. Haba ïaid ïa ka ri khlaw, wat nym ong ban ym ïakynduh jingeh re. Ki ïaineh bad U Blei. Ngin sa ïoh ïa ka ri Kanaan. Ngin sa ïoh. Oh, ngin sa ïoh, ngin sa ïoh. Hynrei kiwei te, ïa noh leit phai noh te. Sha ri Egypt ïa noh te, ni kynmaw de ka syrwa mo. Mo, ïa ong ki te para ma ki te. Kren shna ki khñium ïa U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi u Joshua bad u Kaleb ki khlem treh khñium ïa U Blei. Haleluya. Wat hapdeng ki jingeh, jingkynduh bun jait ha ka jingim, ka jingpang, ka jingkthang mynsiem. Ki ïaineh beit ha ki kular ka jong U Blei. Bad ngan ong phi ka jingïaineh jong ki ha ki kular jong U Blei, shisha ki ïoh rung ïa ka ri Kanaan. Haleluya. Haleluya. Ba ïeit jong U Blei. Haba shakri ïa U Blei ngan ong ïa phi. Haba phi mad hapdeng ki jingeh ki jingtynjuh, to ngin nang ban pynrit phai beit sha U Blei. Wat nym khñium ïa U Blei mo. Namar teng teng lada phim tip ïa kane ka mih ka daw kaba khraw. Tang na ka daw ka jingduk ka mih sa ka kam ïing, dei ne em? Dei ne em? Mih sa ka kam ïing. Oh, ba ïeit jong U Blei nga kwah ban ong ïa phi, ki khun jong U Blei ngi donkam ba ngin phai sha U Blei da ka dohnud bad da ka mynsiem baroh. Kaba san kaba ong kumne. Ka jingsngap mynthi ka jong U Jisu ïa ka jingduwai jong ka kynthei nong Kanaan ka don la ka daw kaba khraw sha lyndet. Amen. Peit na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 21 phin lap ïa kata. Kane ka kynthei nong Kanaan ka dei ka Jentil, ka ïohsngew ka bna ba u Jisu Khrist u long u Trai uba don bor ban pynkhiah ïa ki kynja jingpang kiba ha rukom. Kino kino ki jingpang, ki jingeh, ki jingjynjar haba wan sha u Jisu baroh kin ïoh khiah. Wat kiba shong ksuid ruh. Kane ka khun jong kane ka nong Kanaan ka don ïa ka jingpang shong ksuid, shah teh shah kum ïa ka mynsiem bymman. Te kane ka briew ka ïohsngew ba u Jisu u don bor ban pynkhiah. Peit shane, ka khun jong ka ka don sha ïing, bad kane ka kmie ka ïeh ïa ka khun ka leit sha u Jisu. Ong ma nga ka leit sha u Jisu. Ka leit pan jingïarap ka ong ïa ki kyntien, Jisu, isynei ïa ka khun jong nga ba ka pang kordit eh ba kan sa ïap noh. U Jisu ïa kata ka jingkyrpad jingduwai jong kane ka kong u leh kum bym ïohsngew. Katno ngut phi sngewthuh, katno ngut phi mong lada phi don hapdeng ki kut lad jingim, da phi kyrpad phi sngew kumba U Blei u sngap jar jar, phi sngew kumta? Dei ne em? Ki don beit ki jinglong briew. Ki jingeh la lap ryndang shu kumba Trai ïarap, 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 ïarap. Don teng teng tang kim lah duwai shuh ruh. Ïarap, ïarap, ïarap. Hynrei i kumba U Blei un ym pat ïoh satia ïa kata ka jingkyrpad. Shu phi da leit sha u briew ruh. Katno ka jingsohsat. Katno ka jingjynjar phi la leit ud ïa kata ka jingeh jong phi. Leh bym pat ïoh ngan ong phi phin da kynmaw sah ïa utu u briew. Peit, kane ka kong ka leit sha u Jisu bad ka kyrpad kane ka jingkyrpad. Jisu isynei, ka khun jong nga ka pang kordit eh ba kan sa ïap noh. La ka kyrpad u leh kum bym ïohsngew bym ïohi ïa ka. Haleluya. Kine ki synran ki jong u Jisu ruh ki ïadon lang, ki briew ruh ki ïadon lang ha kata ka jaka. Kane ka briew bad eit mut bad eit mat la jaw jeh hangtai la ïam la kyrpad, u Jisu leh kum bym ïohsngew ïa ka. Ka la jin ban ong ha la ka dohnud jong ka, u Jisu jong ki Jiw kum une mo. U Blei jong ki dei kum une mo, mutlup tlup. Haba kyrpad ruh um ïohsngew tang ban ong kumno. Lada um mon re shu ong beit ngan ym ai. Ïohi ka la dei ban ong ha dohnud kumta dei ne em. Haleluya. Hynrei ka ong ka ktien jong U Blei ka la ïai kyrpad. Haleluya. Kyrpad ïa u Jisu sngewbha se. I sngewdei ka kut jong nga ka pang kordit eh kan sa ïap noh. Jar jar. Peit man rum muiñ muiñ man. Sa Jisu, isynei ïa nga, Jisu ka kut jong nga ka pang kordit eh. Rum muiñ muiñ se ma Jisu. Jai jai. Ai Jisu! Haleluya! Pyrta kham jam nga ong ïa phi. Haleluya! Ka jingïai kyrpad jong ka khadduh wit sa kine ki briew kiba ïadon lang. Kane ka briew te. Briew ïa kum kane. Dei kiwei tang shi kyntien la biang kyrpad shi kyrpad. Pyllait noh ïa ka ong kine ki synran. Haleluya. Namar ba ka hala jam. Ong ma nga ka hala jam. Ban ïoh jingkyrkhu hap hala jam. Pleng. Haleluya. Haleluya. Phi tip na ka Baibl katno sien lei sim thoh lut da Baibl mo. Katno phew sien ka kyrpad kane ka kong. Khadduh ka hala jam. Kyllut la sa kine kiba ïasah lang, kiba ïashong lang. Haleluya. Hynrei mar kumta u Jisu ki phai ktien kylla ïa ka. Ngin ym ju ai ïa ka jingbam jong ki khun ïa ha ki ksew. Tbak ka dohnud jong ka. Haleluya. Nalor ba ka pan jingïarap kren mynthi kylla sa u Jisu. Ïa ka jingbam jong ki khun ngim ju ai ïa ki ksew, pha ka dei ka ksew. Amen. Namar ki tip ha katu ka por, ka jinglong jong ki nong Kanaan bad ki Jew, ka don ka jingïalong, ïashun thlong mluh thlong sying hapdeng jong ki. Ka don kata ka jingïashrut, kim ju ïabam lang, kim ju ïarung lang. Te ki tip ha, te u Jisu kren mynthi ïa ka, ka ksew. Hynrei kane ka kong ka ong kylla ïa u Jisu. Wat ki ksew ruh ki bam ïa kiba la hap, ki phret ja kiba hap na ka mih jong u Kynrad, na jong ki kynrad. Haleluya. Kata ka ktien ka trei ïa ka dohnud ka jong u Jisu. Haleluya. Ngak. Haleluya. Mar kumta u sa pyrshang Jisu. Ki mat. Amen. Bad u pynbna ïa kane ka ktien. Oh, wat ha Israel ruh ngan ym shem kat kane ka jingngeit. Haleluya. Khie leit, ka khun jong pha ka la khiah. Amen. To ong ma phi. Ka jingsngap mynthi ka jong u Jisu ka dei ba u leh mynleh ne ka dei kaba u kwah? U kwah ban pynpaw ïa ka burom ka jong U Blei. Ka dei ka jingleh mynleh ne? Ka dei kaba u kwah pynpaw ïa ka burom jong U Blei ne kwah tip ïa ka jinglong jong kane ka kong? Haleluya. Haba ngi pule ka ktien jong U Blei ngi donkam ban sngewthuh ba ïa jong U Blei. Mutdur ka la kyrpad kane ka kong jem jai jai, u Jisu leh bym ïohsngew. Hato ym ïohsngew? Hato ym ïohsngew? U ïohsngew la naduh kaba mynnyngkong, ka dei ka ktien ba mynnyngkong. Ngan ong ïa phi ki jingduwai jong ngi kaba ngi la duwai. Trai ïarap ïa ngi naduh ka sngi ba mynnyngkong ba ngi kyrpad, u la dep ïohsngew. Hynrei mynta u peit ïa ka jingïaishah, ka jingïaineh jong ngi. U kren khnang ba ïa ki jingbam jong ki khun ngim ju ai sha ki ksew. Lada ka phet kane ka kong ka la duh kam ba. Te hynrei kane ka kong ka ong wat ki ksew ruh ki bam ki tam na kita kiba la hap noh na ka mih jong ki kynrad jong nga. Kata ka ktien ka pyndung ngak ïa u Jisu. Haleluya. Ki khun ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi na kata ka khyllipmat hi, kata ka khun jong ka ka la ïoh khiah, ka la ïoh khiah na kata ka jingteh da ki mynsiem ksuid bad ka la ïoh laitluid phar. Haleluya. Kaei ka nga kwah ban ong? Ka jingsngap mynthi ka jong u Jisu ka don la ka jong ka jingmut. To ngan ong ïa phi. Don ki jingduwai jong phi lehse. Phi la duwai naduh mynno haduh mynta phim pat ïoh, dei ne em?